Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Ka khat pratrik unai luar, kedai kasni krau jengki Riewngeti, ka Balang maniu Weiblay, kata ka Balang Unitarian. Namar deha kini kasni bah Snem khat praspa prapnyo. Laseng ya kini kan yam ha ka jila Assam bat ha kini ka beriuh nyau trap dau babu hajom kisar sing hadu Snem arjar khat kendai balala la sakhi bah kini kasngi ka khat pratrik unai lur ki Riewngeti jong kini ka Balang ki nyau kerpang hadu ka tata dak ba pelong ru ya ka jing Rakhe haman laki Balang bat la ban sakhi ya ka jing penlong krau ki Riewngeti ka Balang Unitarian da ki jing Rakhe ba ipo ipieng mentau Snem arjar arpo ka Lyngkhuh Snem ka basis pak lai pulai jong ka Balang kadai haka khat pratrik mentau nai lur handai namaru khnyang jingpang covid khat khandai wat laki Riewngeti kemna ban pelong ya ki jing Rakhe penpan kim sim ladu mensiam namar mentau Snem ka jing Rakhe ka long Hala Ïing lasem haka ba kinong kren kinong puli ka khubor blai kinong duai bat kinong kren ki besam ki kintien Lyngkhuh Snem jong ka Balang kila penot kam da ki boarding start ka juk pementa da ka penot kam da ka information technology ha ka ba link ba ka internet kila pendep ikini baro Don utuk don rimspa ha kani ka pertai bani shongisa don uret Don uhe going in ya long she to ling in ya compare casnido ni jai bin real haka birthday mala ni utko na baba ro ngi long kon ublay ngapen me ya kani ka khuriding kanishan baremdor jong ka chingai chungi nakabenta ka menor bathiang bakrau bat badon burom bangilayo pateng nakabenta ka jing shat kemen ka mensim bandon ha kamenta bat namar ka jingkhot bakentang ka pelong yengi ki badon ka mensim kit khle haga jingim bat nang jam shakala shai daka jing kemen ka jing sngungu klemwai hari lum jong ngila nang roy kanyam bakut ublay kak tin bakut bat ba mentoy ya ben liu ka pertai tongin ai ngo yublay namar kanyam blayo shispa lai peu lai Snem menta kanyam bako yublay ai bangin ng roy ng san Hala kasni nagmen aku boarding perta ben riu long si para kakhat pratrik September kadai kasngi ka bakodor hadu kata-kata yangi Unitarian hari kasih jaintia bat karbi anglong namar deha kani kasngi shispa laipulai Snem menshua la seng ya kani ka Balang dau babu hajam ki sourcing hajuai ngadap da ka jingkemen ban ai kublay anniversary ya pi baro ka anniversary kawan bat kalet man ka Snem ka team anniversary jongi menta ka Snem kalong ngi ki ben riu baro ngilong kun ublay. Bad aka jing perkat jonga
Kumunong kren bakat du. Haki jingye seng pendon buram. Ya ka anniversary. Basispa lai pulai ke Balang. Ngasngau bakadai ke badan kam yangi. Ban ya pusan lang. Ya ki jingmut balaya sam. Daki nongkren baper halor kani kamat pedeng. Haka jingye seng plie. I reverend suting. Ilapenkan mau yangi. Ya ka jingkot unong seng rang ba. Nadu ka spa Snem ka bakat kendai. Bakadang ya daydur hadu kani ka spa Snem. Ka ba arfuwe. Bat ka pensisya syu yangi. Bangi ki benriu baro ngilong ki kun ublay. Kat pratarik September man ka Snem ka long syaka sengi ka bakerpang ya ki Unitarian namar de hani ka sengi la seng ya ka Balang ka jungi hajuai nadu ki hep ki beret ki samla ki long kme ki lang ba ki shithem ka bensim shibina shiteng shwa ka por agni ka ayom anniversary ka ban sedang nadu ka shiteng na jung Julai terter jadan ki jing seng duai man la ki Ïing ki Riewngeti jong ki para bangai namar ba ki Ïing ki bun ki Balang ki dan lala ki jong ki ru company ya ikum gini ki jing seng duai ki Ïing dan ki Balang ba divide ki zone dan ki Balang pada ki ba jong ki zone kat kum ki jing bun Ïing ki perlong si Ïing ari Ïing haka si sengi si miet ki kini ki jing seng te kani ka long ru kalat ba ngi kendu ya ki para banget kum ka Balang ki Ïing kisem ngi pen saat pen shit hem ya ki long Ïing long sem haka juk ka por menta ka ba nye be man ka por ki Ïing para banget kala long ka ba namar ka por ka hiran ni wat ya ki nong sarai Balang ru kum ju kum ni ki por ka long shisha ka ige gostanat ngi yo nya kendu ya ki para banget la ki Ïing kani ka long baro shikata ndre haka ni ka Snem araja arpo kumbangi baro ni ya kani ka jing jia moha ka perteh baro ka wei wat haka snong ka muluk ka jungi ka ri kasi jaintia jungi garohel jungi maghala jungi kalau ka state ka barat ru ni kansan ni kini ki ka jing kiu jung kani ka jing yo uni jing pang bat kum ka kenhun ka bayadan bentalang bat ka sarkar bat ru bat ka SAFF ka Shalom All Faiths forum ni train kat bat ka sarkar ban buat berking bat renti ki set protocols te nomor ba kini ki protocols ki dan ngimla syu ban perlongi ki jing seng Ïing andre kadang ni ki jing le selok hakikat tu kat ni ki Balang ba ki le selok ki nong syarai Balang bat ki rang ba Balang laingot sangut ki Ïing kisam ka buat ya ki protokol andre ka ka bangi due mentang Snem kalong ba nadu ka tayo ka ba khaddu jong bunai August bunsin ni sedang ban perlong ki jeseng ba per jong itnat ba per jong ka Balang ka jungi nadu ka seng kena ka seng thei ka Sunday school bat ka jungi seng ba delang ti mentang Snem pat baro si Snem nadu ba sedang ka lockdown ki jungi seng ru ki long ba hi ka online ti kini ki jungi seng pen kre anniversary jungi ru ki lang kham kerpang su namar ba ngile ya ka online service ti hadu benne ka sengi ka khat pratarik ru ni don ka we ka service ka ba long live stream ka post teng bat hakani ka jing seng ka don ka ngile kerpang ka bangi penkup burom tang ya ki para bangai la jong andre ya ki im rengkat sa rengkat ki bala no la jong usenyang hakaban ya ka ketika man la da ki nos ni ki doktor ni ki pulit yang melang salang banyale ini yang jengpang ila penkup burom ki meneh kata service bos teng bangi isu live stream kajing seng bekerpang jungi bos teng meneh ru ni yo hi ya kajing seng online haba baro nganget ki yo banyi shimenta bat banyi sengap ke ka khubor ka bangi dan menong halor kamat pedeng jungi mita Snem ka bangi ong ni ki benri baro ni Lyngkhuh nu blai bat kania ka de ka George and Rai jong ka niam Unitarian ka babu jong sorsing raseng ang nehri kasi
ban pun su thu ba ublei ulong kupa ka kemejungi bat ni baro ilong shipara bat namar kata kani ka team la jet kerpang namar ba hakani ka snem ka ya daidur shisha ba ya u corona ngimla banyak kun maroi ni hab banyak te songlang ni hab banyak trailang wat hajung ya pair ka jing sngu jai sngu kanja sngu nyam sngu rukom handre ni trailang namar kata ngi pen kan ma ya ki parari parashnong prathau jongi ba ni baro ni long ki khun ku jong blek kuma kani kapor ka deiru kapor jong ka jingle tamasa adin ka jingle ki nyam ki rukom ka danru ka jing ni phitip ni se ya kani ka torch procession jongi ni ong ka procession dong musa dan ki bre ki bam tip se lengo ni I mo ba ki Unitarian ki ra ki dong musa ka khubor ka dong musa ka long ba hakapor bo hajam ki sing hispa life Snem sing ini ke Balang kari ba ka jam riu jongi ngidang im ha ka jing dum gun sin khamtam ha kanyam kurukom ka jinget bi mo jinget thalang ngidang nget ya ki babun ki rukom bat ka jing hikai ju uban tebe pen shai ni pro jing shai ka long bangin light ni kita ki jing khum ki jing te bat ki jinget bi bat pen kan maru tangi ka we ka khubor ko kongsan bo jisu no hikai ba krau pen hikai ngi ban ong bangin I you blade ka sim ka bor ka jing su thu baro bat bangin I ki ma jan ko melody bat ka de gan ni kan kata ka jing shai man sim ka ba hajom ki so sing hikai ba blay ulong ukpa ka me ba shisha bat bangilong ni de kpa ni de kme ya blay ni para bangrio ni de shisha para di bini dia ka ka jing pen ta Snem ko long ba hakini ki ayom tamasa jungi ngimyo ban le ndai ka technology ka kashan ka ni ka religious education committee jong Balang kalapan bet ya gospel online concert kula long shilter kini kita yo but ya ki results shen ngin sayo gidon ki activities ki Balang bet everything is technology based kan kata ada ka jing pair kan dia but ngasngo kan ngin hab hi ban im with the new normal the new normal nimtip lanu kadon ka jing kan men yangi ba ngin yo ban ya play yang iki yang mani jungin hadu kata yo ban wan ni ulai re abangi pet bet ke jing shisha ni tieng ya kan ni ke jing kill step jong ni yang jing pang imla ban so thu la da sarkar kan shan em ngi ban le okay